अगर तू होता तो न रोते हम। Don uwei u paralok uba message ïa nga na Messenger, u kylli ka mut aïu kane ka ktien ha ka Khasi. Te ha ka Khasi ka mut, lada me don ma me te ngan ym ïam. Te khyndiat hangne nga kwah ban pynsngewthuh ïa phi, lada phi dei u shynrang, phi mut ban ong ïa ka kynthei te phin ong kumne, अगर तू होती तो न रोते हम. Bad lada phi dei kynthei te phi mut ban ong ïa u shynrang te phin ong kumne, अगर तू होता तो न रोते हम. Te kaei ka jingïapher hangne, होता bad ka होती? होता phi use lada phi mut ban ong ïa u shynrang. होती phin use, phin pyndonkam lada phi mut ban ong ïa ka kynthei. अगर तू होता तो न रोते हम, ka mut ïa u shynrang. अगर तू होती तो न रोते हम, ka mut ïa ka kynthei. Ka jingmut jong ka ha ka Khasi, lada don ma me lane lada don ma pha te ngan ym ïam. अगर तू होता तो lane अगर तू होती तो न रोते हम. Ka jingmut jong ka ha ka Khasi, lada me don ma me lane lada pha don ma pha te ngan ym ïam.